生活的遮羞布一层又 Haka benta bakat wei kat baka meng bat usam la jongka ususuan kidang yakran. Naba ususuan syam langai i tedat baka meng kasam la chung kala armet nau fengyan. Kumne kat ba kidang yan ya bluit lawan poi fengyan. Hanrai bahabak ba ususuan usam la jongka la pet no bat la shulai salit na kajing ya huri hura. Habau fengyan ula kali na ka meng balik ke danang ni. Bat bala ikala dur bahaken san. Hanrai ka meng kala shutak badan ki parlak ki balaya wer ya ka ha ka jaka ka kami. Ban lay seminar la syai. Kum tau fengyan ban se ban ngej Hanrai. Ula pechan ni syatai ba yo dan manore mano. Namar bau yo i. Ba ki dur kemat jong ka meng ki kelaken san. Bat ha kata kamit kat bau dang syong di ha ka wei ka restoran. Ula text message sya ka syang wei ka lok jong Ban keli ba kelas ngulong kumno. Na bau yo iya ka hospital. Hanrai namar ba ka syang wei kam syam la reply ya ki message jong Ula text message ru sayau doktor ban keli syapang jong ka. Bat namar bau doktor ru syam la reply kum ta ban se ban shus ngap no. Ka syang wei ru ha kana kamit kam syam lanang yo thia baro shimit kala syusyong. Bat ab balano fengyan reply ya ki message jong ka. Hanrai ba pli fengyan jai marwei ha restoran. Harengkat ki jing sosi. Bat kam hadin ban se ban reply ya ki message jong ka. Namar ba kala syu ap sa ya baro shimen. Bat da ka boong bau dang bun kam. Sungu bahatia no wat ap syu ya Hanrai ka meng tang mariyang nang ta. Kala syu knyum marwei halaman sim da ka boong. Ba syam lakus lai na ka benta ka long. Imat ulalek kam kai. Bat deha kata ka por ba ka sakan mau. Ya ka ei ba ka syang wei ka para jong ka kala da boong lupa. Bat kita ki kentin jong ka syang wei. Kala pen arta tin shisha ya ka meng. Naba ka syang wei ka para jong ka ha ka to ka por kala da boong. Wat mut bau fengyan iet kat kum ki jing temu jong ka. Haba ka meng kala perkat bahaya kita ki kentin. Kala pen pau marwei ba kine baro ki de ki jing bakla jong ka. Kumne baro shimen kala ngam tang ha ki jing perkan. Da ka ba mundur ru ba yo le se kata. Ula le samit biang shalaying bala ka tanga. Kumta ka meng baro shimen kala shuleng a marwei. Naba ka shepting bah ba yo akan long shisha kumta. Kala me wud na laying ban le chaying jong ka syang wei ka para jong ka. Hanrai ka syang wei kala suling ngo abha mano bawan na bala katamin. Anda kala pli ya ka jengkang ka syam ba ka de ka meng. Hanrai ha ka jaka ba ka syang wei ka de ban ong ya ka. Wat nuwan pen thut shu syaying jong ka. La ong pen banda ka meng. Kumta ka syang wei kala ong ha ka jing shisha ngadi manga ban ong wat nuwan pen thut shu syaying jong na. Kumno ong pen banda ka nong wan tit jengkang ya kita ki kentin. Bada ka baning kong ka syang wei kam syam la sya ya ka meng bakan rong haying. Hanrai namar ba ka yo i ya ka sati. Haka kti jong ka meng. Kumta kala shimbat pen iru ya kata ka juhi ka sati bat da ka boong ru ya ka meng. Hato pasyan ya tali yau fengyan. Bawat tang ya ka sati ba padang ru udang shim na ying. Bat menta kala dan setang ka wei. Hanrai haba ka syang wei ka ong kumta ka meng kadang mut pen ban. Ba ka syang wei kala mut ban pan no ya kata ka sati ba kala dang hakti. Hanrai ka syang wei kala ong ba ya kane ka gim lakhot ka marriage. Bat kala ong ba kane ka jing ya tho jong ka bat ufengyan. Shan kan sa khalam kumba khalam kane ka dur. Bat kumba ufengyan ulalek ya ka. Ya ka meng ru unsale kumju kala ong. Haba ka meng kala yo sngo ya kata bat bloy i ya ka dur frame belakalan. Kala kan mau ha ka sngi ba ka ya tho tu bat ufengyan. Bat kran ruwe briu kumno ka dur ya tho jong fengyan bat ka syang wei. Karu kumpus dur kalong kumju thik bat karu. Nabawat ya ka sopti bau ya tho tu bat ka meng ru. Usushim na ka sopti jong ka syang wei. Kumta kala rung bat pej ba ya kitiar kitar badan haying jong ka syang wei. Laki long ni em kumju kum haying jong ka. Bat kala lap shisha ba kitiar badan haying jong ka syang wei. Haying jong karu kilong kumju. Naba kita baro la lek nang dau fengyan. Ka syang wei kala sothu ka ai badan ha ka jimut jing perkhat jong ka meng ha kane ka por. Bat kala ong ba katip ki ai baro ki badan haying jong ka. Ufengyan ura na ying jong ka na ka benta ka meng. Bat ki ai baro ki baule ki dei tang ban pen subha ya la de. Bat jar ki bajan sha tekin ngat. Haba ka meng kala yo sngo ya kita ki ai baro kala shu ngap jar. Klem na kreni issue. Bat tang hadin ka to ka ne minit ufengyan ula kwal biang ya ka syang wei. Bat ka syang wei ru kala pen shrai knang ya ka meng. Da ka ba pen iru ba ufengyan ula kwal ya ka. Knang ba ka meng kan perkhat. Ba ufengyan ula sa biang bat ka syang wei. Ka meng mars ni iya kata ka call jong fengyan ha ka phone jong ka syang wei ka tengah jong kam syam la arta tin shu ba kala syat ha fengyan. Kumta kala hapan shu phat yam ram no na ying jong ka syang wei. Hanrai namar ba ka syang wei kala receive ya ka call jong fengyan bat da ka ba ai loudspeaker. Ka meng kala sange biang bat ngap ya ka ai ba ki yakran. Bat ka syang wei ru kala kran khnang yaw fengyan.
kumbom don dawi na kabenta ka kam wadla kilaya dai bus khnang ba kata ka jing ya kren kandup pen babe susu ya ka meng batang maria bu ya ka kol jong fang yan ka shangwei kala ong ya ka meng bakam syam la isi ya ka Henry haba ka shong kha shong man kan hapno tang si teng por makane mano ru kin sa sha pen sitam Henry ban mapat ka long ka ba palan bat ha ka bakat du ka shangwei kala pen kut da ka ba ong ba ka kermen scam u fang yan bat ka meng bakin im ha ki jing so si junam haba ka meng kala yo sngo ya ka ba ka shangwei kala kran ha ka bat u fang yan na ka benta kine ki jing le jong ki kala sngo ba kita ki kintin jong ka shangwei kila ngam hadu hash ing bat kam syam lanut shu wat tang ban pai khmat shala ka para jurup ki umat jong ka ki jaw bat kala phet no parlok lada piso tenat ya kane ka khana wat klet ban share bat pensa priang ya kane ka khubor khnang ba ki jaj bin riu jongi kindup kiar na kane ka jinglong bat bakin num ngop jing i chu shi ying shi sem na ba kane ka long kanuksa ba pindup le ya ka babaha omban shu pen but rumah kumbangi tip ba kinong shim bentaha ka film kim dei ki baklem akor bat kim shem la that ya ka akor burom ne ka long ying long sem Henry ki hikai bangin numbit ban le kumne bat ngangai ya ki bastat kam ju ya lambakla kala ban pen bakla tang yi ki badang saadin bat ngai ko lang ya ki komen baso tenat bat ki bom so tenat ru na ba ki la pelaj por khnang yala de ban shashkor ha kane ka khana ka meng ha kane ka mit shilenter lenti ka yam na balangam jeliu ki jing so si how do not jongka Henry kini ki jing so si jongka baro kim dei shu ki jing bakla na bakla dep tip shai ba feng yan u dei para kan si jongka ka kwa ban kni jubor na ka para tang namar kaspa menta ka sa stang ha ki jing babe suda haling keding ki jing arman bat namar ba kam sham la po ying shu men kala thia ha ka wi ka kali bat kata ka kali ka dei jong samla jongka shuwan anda kala kendet kala khi bat kala leino ususuan ula kren hi pilak hi se bat anda kala pe ya ka do jong u ka syambau de usamla jong ka hi hangta kala kan mau badai ma u bala terwa ya ka men met bat uba kala ya thu uba kala don long komta kala sungo be bha ba pleng bala de pan bandau samla jong ka hi bat kat ba kidang ya kren ususuan ula kedup biang ya ka Henry kala kenyat ya u bat kala ong bala da unang penthut biang ya kalinti ya jong ka to tip ba un salong unong shun jong ka Henry susuan ulapan map bat ulapan jajaya ka da ka ba ong biang ba kwa bentip lano kan kha khulung bat hadu kat menta uneu samla jong ka udang kambej badai khun jong u syam langai hi tadat badai nau fengyan kane ka jing le jong susuan kalapan kuslai men sim bahaya ka na ba yo ba shisin kasngi u fengyan un sayo iyaki kumta kala ong biang bai ni kun syam ladai jong u bat idei nau fengyan tangmar kumta ka meng kala phet no Henry susuan dang persang baik ban budin ya ka barabau fang yan ula po haying men step ula persang ban kwal ya ka meng Henry klem yo kumta ula kuslai men simba Henry kumno ka meng hi kala kwal ya u batang marira ka fun ula kali sya pidan mar kumta ula mi wud na ying bandai wat ya ka meng syajaka bakadan Henry anda ula po sya kata ka jaka ulai i pen ban ba ka meng kala mut ban penno ayala de na jrong jengking kumta ula marewut bat kali ya ka syai ka ja men Henry ka meng kala le dom bahaya u bat ula kro ya ka bat ula kerpat ya ka meng bakan hiar no nang ta Henry ka meng kala ong briu bala thok sisin un thok bai hi baro shirta bat kala ong ru bakam kwa shu ban kha yai tai khlung ba kala pun na ba kalong ying long sem hi kam syam la long ka batikna habau feng yan ula yo sngo ya ki kintin jong ka meng ula persang ban kro bat kerpat ya ka meng bo unum le ya ka kumbale ya ka shangwei dalele ru am hadin kene ka jing kerpat jong u ya ka meng kala ong balada ma uhi pikir ba kanu mentoy bakan kha yala ikun naba makahi kala long kalyang persya jong baro bat namar bau fengyan ula kular bat smaya ka ha kata kapor kamban se ban ngaj bat ban penjam no yala ka jong kamen sim bat de ha kana kapor kat bau fengyan udang kdup ya ka meng bau susuan usam la jong ka usa itu ya fengyan Henry vla supet bat lej no klem da krani ai baradin kata dang mi susu sibon ki jing kulmar hapdang ka shangwei bat ki kimikik pa kumjuru ka meng bat utunga jong ka fengyan na ba kala de ong lupa ai ba ka jing im jong ki kan kut harengkat ki jing sosi bat ki jing thang bat hapdang kita ki jing kulmar bat ki kenrum kenram hapo ka ying ukpa jong karu ula kempang haden Henry hakasngi ba kamot ban lej pej yalau jong kuparu lapoyan ya penban bar ka kimi jong ka shpang kine ki ai baro Henry ka shangwei kam syam lapan sengap ya ka kimi jongka kalapan iya ka file bat ki evidence baro da ka buang ru ba ka ying ka syam jongka kimi jongka nadu menta kinom dan jangka hang no ru bat kat ba ka shangwei bat ka kimi jongka kidang yanya ukpa jongka lanang kempang jur
Handrai kasangwei kalapawan ambulans ban kidno ilaw jong kupasya hospital. Wala baroshi kata kim syam lakan mausu ila ka jong kakun. Handrai hakane ka kalimat lada omdan maka. Omdan mano-manoru ban yalam hospital lam yu. Handrai kasangwei kabalasya iben. Menta kahap ban kit ban ba. Bat anda kala yalam yaw kupasya hospital kat ba kadang syong. Ukpa jong katang mari kendit ulalingo. Ba kasangwei kaladan hakakam ratia pang jong kumtau la kali kumno kapoy hangne. Handrai kasangwei kala jubab. Balada kamdan hangne kata ulayab. Nabaka kami jong kabat kamang kim syam la benalam. Wat habaw kapa usitom jur. Balay kawan jahadu katne hakane kalong ying. Tanginya sengap ya kajing plau kupa jong ka. Nakai kadaw ba kalong ying long siam jong ki kajat kapra hadu katne. Handrai namar ba kajing pla jong kupa jong ka kalong kabajrong. Ngin say kendu biang bat pila syai jan mit. Hakaju hi kapor kenang bangini syai kadar syapang kane kakana. Lada pisong tenak salai tar bat sa komen ru. Bat wat klat ban subscribe lada pidang temai kubla ya pi baro.